Ka jingku bleit aga kertenga da Jesus Christ. Ka benta bangin ye pai haga ne ka por ka deispan ka jinglong Trai. Ka ktin ga jo blei ka ye tu bau blei la thau yo briu bau la ai ya ka mensim je o hau briu. Baru blei du nong thau mensim jo blei dan hau briu. Ka pertai bat ka beneng baro ka de ga jing thau jo blei. Bau la ai ho briu ba un bam un di un Trai un kata un sumari ka keper un rep un riang bat kin long ka jing bam ya u. Bat ki baro ki baladon ha ka pertai la ai do blei ho briu ba un yo im bat ba un yo ya kata ka jing kerku ka bau blei la de ai ho briu. Tingi shem ha ka Bible baga beneng baga pekendau ubleu thau yo briu ubleu thau bat ke ki badon ha ka pertai ki dei ki jo blei bat ka jing kren ha ka ni ka pon ka long mano balong Trai ha ka jingim jongphi ya no pintung kum tau Trai ka jingim jongphi u Jesu kren ha gospel Matthias nriu le nong khot ba ar put sao wang om dan ubala ban syakri armut ki kenran na bon isi your way but un eat your way la de un bat your way but un lendet your way phimla ban syakri your blay but ya gaspa ka jingkren ka jo Jesu hakani ka gospel ka ba uwan ban pensyai kadari your briu ba umla ban thung kenrat ka jingim jo o armut ki kenrat umla ban thung kenrat your blay but ya ka pertai lene ublei ba Satan lene ublei ba dia spa lene umla ban ya nujor ya ublei ba no namar ba ublei ulang Trai bat kumta uda maham ye ki briu ba pimla ban syakri armut ki kenrat lada pi ya ublei pin syakri ya ublei lada pi ye ka spa pin syakri ka spa pi ye ka pertai pin syakri ka pertai kini kilong ki kantin ki bang ya hab ban smutu ke jingkali ya ke jingim jongphi mano balong Trai ya no pi syakri hadu menta ya blei ne yo Satan ya blei ne ka pertai ya blei ne ka spa ya ka kam jo blei ne ka kam ka ba pi Trai ya no pi syakri ya blei ne yo briu kita ki dei ki jingkali ki ba bon sin ki briu ki pet no ban syakri yo blei namar ki ong bo lok jonga umsha namar ka lok jonga kamsha namari mei pa i persya yang aban le ka manjo blei namar ba ki briu ki mana namar ba ka anjong ka ri ka persya ban mane yo Jesu ban ngai yo Jesu namar kita ki ngadu no ka kam ka jam namar ngan du khao ngan du jenta namar ngamla ya kaban yaine pat hakani ka kam mang trailer dang pedang yo Jesus Christ kidan sibun ki challenges ki ba hakani ka por pia ban sngutu u ai u Trai haka jingim jongphi lada dei u blei pia ban len ki ai ki baro u Jesu wang utabo man ban bud adin jonga ai un len ya ladi un ba la gading na un bud yanga shishu ngi yo i menta haka gospel ka jong u Matthias kal nong ka ba shipau bagot khot ka balai pun nyau hadu lai po kendai ke yatu kong kumni nak bentang kitu ki boong nga Dreshu ban syakri yo blei namaru lok jonga umsha ka lok jonga kamsha namari mei pamsha namar baga samla jonga kamsha usamla jonga umsha kabamut namar ki briu namar ka society namar ka anjo ka ri kamsha namar ka jing berngam bersit namar ki kam ki jam ki bangala ban duno ladang syakri yo blei ladang i yo blei namar kita ki dia dei jonga kila ban tukut no ban wai no ladang syakri yo blei lani ulok jonga unom sumar syu yanga ladang syakri yo blei bat kum ta ter tong ini pai kum no Jesu kran ye kita ki briu ki ba bu jingkelina ka benta ban syakri yo blei bat ki briu lai pun nyo
Utau ba I yau pala ni ka kamina Lord jonga day ya uban yo yanga ba utau ba I yau kun la ni ka kun na Lord jonga day ya uban yo yanga baru tahu ba shim yala ka ding pana bat bud na din jonga day ya uban yo yanga utau ba shem yala ka jingim undu no yaka ba utau ba du no yala ka jingim na ka benta jonga shem yanga hang ni la ya tu ba ka jingi yo blay ka long ka baneng kong utrai uday ubaneng kong haga jingim jopi namar long try mau balada ki wan kita ki jingkang lat namaru Jesus Christ bihaban weng sherut Pimla ban bu iki blay tau hakmat u blay bat namari te blay tau pindu no yo blay Pimla ban penlong blay tau yak mi pang lok ki khon ki ti ke yo ka kot ka bam ka di bat kum ta ter namar la khot ye pi ba pin I yo blay palat ye ki baro u try u long ka try jong ke jingim jopi wat ka men sim ka ba pi don ka day no try Pimla ban bat ki doctor ki nurse machine bat ki jing sumari hospital baremdor ki mlaban bat ye kaman sim jo brio ki laban support ye kaman sim ki la ye kaban ye rap ye kaman sim kat bagadang day ban don henry la da ka day ban late no na ki machine na ki monitor ki babun bala check bala page bala up onom la ban bat ye ka namar kaman sim jo pi de try walong try Commit your people try balong try but ikali ke ying ke sem de try wa I spa ye pi wa pinyo ye kini ki baro but ki jingdon jingem jo pi ke jaka puta ke ying ke sem ke jingdon jingem baro ki jingri jingdup ke lengka ki lengka ki pentor ki dai ki jo try but baro ka ba pi don ke dai jo try wat ki khon ki ti ki dai ki jing ai jo try wat ka kam ka ba pi tray menta ke dai ki jing ai ke jo blay wat baro ka ba pi don saudong ke dai ke jing ai jo blay wat ka bam ka ba pi bam man ke sngi ke dai ke jing ai blay namai ta dau ngi tu wai shwa ban bam jing bam ban ai ngu yo blay na bau blay u ai yakene baro han no pin sngau tu but ya no pin pen long try na bau try u long u try jong ka jing im jo pi dei na ma ta dau kwa ban ye tu ye pi na gospel yung Lucas ka le nong ka ba khan riu ka khot ar po san la dan way riu baru spa baru way riu baduk Bris Paula Yapola Poisha du Jok, Baula Lenya, the Kmadjo Abraham, Kmadjo Blaine Day. But Habaula Lenya, Lapen Cordit you Kumno, Ukpa Abraham Ukren, Kat Komu Lucas, Kat Briulenong, at Kot Arpu San, Wong Kumne. Teu Abraham mulai tu akun tukan mau ba mami kat ba medang imela yok yang iki eke ba bahaki jome Paro ki babha melayo kabam gadi lada me pang la sumari ki hospital baremdor lada me bam la ay me de ke jing bam ko batay melayo ko buram melayo ia ke jing pendan buram melayo ai ka nam namar me don ke spa ko pau me don ke shakri shakor me don ke kandau ke siap me don ke jing yo jing kot me don na dong shadong om don jing duna Henry haba mem long try blay haga jingem jo me haba mem itu yo try haba mem tung bo try long ha ka jingem jo me mai lat ya u jisu banong try ke jingem jo me haba me la yap la pen kordit ya me menta Henry Lazarus ubadon kata ke jing kordit haga jingem jo mu badon kata ke jingjia ke basniu ke jingem jo mu hangni ke bible ke itu ko ongkum ni ngan pulih biang neru besdang teu Abraham mulai tu akun tukan mau ba mamikat ba medang immel yop diang iki babha ki jomi kum juru Lazarus iki besniu Henry mentang ni ya ula pentrian bat ya mela penkodet bat kat khot ka an pun riu na lor kini baro ru putet labut scam ye ka kharai ka ba kraw deng jongi bat jongphi ba kumta kita ki ba kwa ban lai chi chiliang nang ni sepi kinom ya kinom la shu
lem ni kita ki banang tu ki mla ban wan si liang siangi hang ke jingyap jo ula pen ya klat baru la dah kat tengah jo kala ngai ma ngai ya kendu syu bala kat tengah itu syu la pen ya klat ki kun ki ti jo ki bangai ban ma bam ngai la pen ya klat kim la syu ban ya kendu haga pertai ke syong lang ke bam lang ke tia lang ke yai lang bat ke Trai lang bat ke kamen lang henry hadu jok bat habeneng kan don ke jing pen ya klat ka ba jiu nam lada pim tum bau jisu long Trai ke jingim jongphi kata kan wandra ya ke jing babi ka ba crown ulasa sula itu yo blai bat habeneng jing kordet jong ka pertai henry la ya pentingan ye habeneng para lok be nga kwa ban kranya phi hadu menta bolong Trai ke jingim jongphi ke ke priority ke jingim jongphi men step up pi ki ke plan ba pi don kam ban le ke plan la jong ke kam la jong ke ji dei ka ba pi dei ha ka ta ka kam ka jam ka ba pi Trai ni pi don ke ji dei bau blai ban bu i wa khmat hadu menta pi thung Trai ya no pi shakri ya no pi money ya no pi tung Trai ya no pi nget ya no pi bu akmat hatu pi bu yo jisu akmat bat pi len no ke baro saudong ne pi bu ke akmat bat pi len no yo jisu bat baka jingim jongphi kala long bala pen ya klat na ka tujok bat shabaneng lai ke jingim jongphi bala pen kordet hagata ke sngi para lok bait Sngap ya kani ga kubor ya no pi tung kan rat ya no pi pai da nut ya no pi sngo si ya no pi wat ban kam pen sngo ba ya no pi sngo tenat ban pelut por hatu bat ublai ne bat ka we bat ka pertai hatu bat ublai ne bat ki we bat ki lat ki lenti ya no pi tung kan rat la ne pi tung Trai jit ha kani ga por namar kadai ka por ba pin Trai ala day Trai being a tuai ni ka por dam ta ki tu ki pri ku yeng ki ar ki jingmot ki bam sham la thung ya me ku mu Trai ki bam pat sham la yo pliang yo jisu ku mu nong pen em ku mu Trai ki jingem jo ki kren ba ta ki ba kin pliang yo jisu Christ bat ba kin om shani a ki ki ba don na ka pertai ki ba don na ki jinge ki ba don na ki jingele ki ba don na ka ta ki jing berngam berset ki ba don na ka ta ki jaka ba ka anjo ka ri kala mana ki ba kim dai ban ngai yo Jisu la ne ban pen shitong ai ba kin bu yo Jisu akmat gitu ki ba ke ying ke sem ki la mana ba dei ban ngai ban shakri yo blai hakata ka rukom ka ba kim kwa ban le Trai bi ai ba kin len no ke baro ba kin bu yo Trai akmat ba da shisha kin tung Trai ya me ablai baro ki bi yo sngo hakani ke jingalap kin wan shakmat kin dem ko siu ba kin wat banong Jisu long Trai u Trai jo ke jingim u Trai ka met u Trai ke ski Trai u nai Trai jong karta baru juga jingim Trai juga yingga sem Trai jong ka kam ka jam Trai juga yo ka kot Trai jong ki khun ki ti Trai na dong shadong but I can on Jisu long Trai amen but amen